i atrai ke jing kulmar ke imlang ke salang atrai be i nre atrai kum gari ke batip bat ke bawat ya me atrai to say kinong yalam ki batip ki ba i bat ki badon ke jing shepti yang ya me atrai ki ban yalam ya ke jat ben rio ha ke jing lai luit ha ke jing shai da ke jing pen kop bor ke jong me ngabot ti ke balang ke jongi hang dia ngabot ti ki pastor kita men basan ki rang ba balang ro kum ju atrai ba ki wei pat atrai ki ba i ban kit ya ka kam ka jong me oi don na pedeng jong ki don ha pedeng kamet kabam kot kabam khia grei trai tu kner lagi jong ki kti kin trai ba tu pen khia ya ki tu long ma me de si sha trai unong pen khia uba start uba janai tam na ka benta ka jong ki makin dang la atrai ban beteng ya ka jing shakri ka jong ki dan rengkat ko trai bat ki missionary ru atrai ki be IT met bat men siam ki ban le jengai atrai na la yeng haki kendong ken shrat ken trai ban ra ya kata ka gospel ka jong me haki brio ki bampat tip ki bampat itu ya me trai ya lam ya ki oi ka lenti ka ba e ka ba khem ka ba kalan ndrei tu ya lam ya ki ai bor ya ki trai aka kam ka jong ki ken trai kumni kan ablay be ie habangin jam shau ni wei pat usnem nim tip ko try ayu ka ba up yangi henrei kum ki khon ki jong me try iwan ban bo ti ban IT ya la dia kan try hakik sang ti blay ki badan bor ki jong me try tu long ma me ka jing kermen try hapedeng kita ki jing arta tien baro ya rap yangi ko try be ie bangin la ban long kita ki brio ki bela pen kreak kan try but nganget scam ko blay kumba melaya lam yangi hakini ki snem ki bela let no atrai men ri men sumar men dan rengkat bat ngi haman la ka khlep mat ki jing im ka jongi try men ya lam yangi ru try leng bagan ka snem baro shi snem try nilong tang ki brio ki batlot ki ba pop e atrai ba e un sien ki try ngi yai lat na ki hukum na ke mon ka jong me try ba e henrei ka jing persang ka barit e ka jongi try bangin penjanai la dia try bangin penbet atrai la ka jong ka jing im kan try tuwat kan tat yangi atrai bangin la banwan hajan jong me ya rap yangi ru atrai bangin don ka men sim atrai ka jing ya rap ya ki wei pat atrai ki baduk ki beshitom ki bakerdo kum hakini ki por ai ba jing im ka jongi kan long ka jing mentoy ya ki wei pat kan try na ma me la kur khu kur hai yangi map sa shi sian try ki let ki jongi atrai but tunang ai bor yangi ko try be e hakata ka jing shakri ka jongi able what happening ki jing benthut ki babon nre atrai ba kata ki jing mani ka jongi atrai kanom kut no atrai hagani ka duan nre atrai ki ai beteng haki yeng ki sem ki jongi abu ti atrai kani ka por ka badang sa kan try be it hakata ka jing penya jong men siam ba khoi badan hapdeng jongi ko try but uban persat men siam ru atrai it men basan iban sam atrai ka khubor na ka ktien ka ba khoi ka jong me try to sngo to sha skor atrai ki jing duai ki jing kerpat ki jongi bai ki ni baro pa na ka kerteng badan bortam try jong Jesus Christ amen. Ki parabagi be e kini kilang kijing penmana, haka jeseng kan thain lawai kini jeseng, ninyo nongkren Mrs. Sarah Dekhar. Jeseng samla kapor san beje jan miet ninyo ka get together jong ke Youth Week arja arway. Nong yalam director jong ke Youth Week arja arway, barban in charge leader but assistant leader jong ke Youth Week arja arway. La shai ka si ship hoterik
kumjuru khat waiterik khat laiterik khat sauterik berasita yo kinde ki jeseng duai nagamenta ki darbar jong kalaim khat district ban long ha khat santrik Januari begini jeseng duai kin long ha kapor drubuji janmit khat arterik Januari jeseng mit balang kapor drubuji janmit yin yo ka subject preng jong ka kuota ka jing im bat jing syakri ka bau blai udawan ubangai etna subject ka jing syakri ba kenjaman sim Bersama rem kesiti sinong rom lenong ba khatar hit khat ibe bat ar nong pulis dang bat duai kong dap si kharpuri nong kren Mr Thomlin Wanyang rang ba balang jungi ha khat santrik jong u Januari yo ka jeseng duai si sajai pon rubuji janmit nong pulis dang bat duai Mr Perkhat Sani Renja kan ritrik Januari kasi Sunday haji sya kat ibendei ke jeseng jong kalaim krat district tangba nagi jinglong jingman jong ke jesopryang ni u yang COVID-19 lapen sange no ya ke jeseng pajba jong ke district banyada nagi jesopryang jong u COVID-19 dihakan ni kesni jeseng kena kapor new bijem step in yo nongkren Mrs Jessica Warji kendai sopusan in yo jeseng school penpau nagabentai keran junior hadu keran rangba kelas persyang bat kelas 3 dukhot Baru jeseng ke Shiviji, jeseng sermon, ini nong polis tang berduai, Mr Thursday Kharkongor, nong keren temen basan Timang. Haka bedai bat ka jeseng juga distrik pat ki dorbar kinlong kumbala penbai, haka ba ka dorbar jong ki rangba kanlong, haka khat santrik Januari sengi sajan naduk ke por Shiviji. Gijing perkhat kam go baningkong nang tai sida gijing disya ban lai beje gijing perkhat kam ka baar ye ga jesang pat ba ha ka singi sajai rula pensange no bat ka dorban nam ta kirang ba kan long ha ka ying mani jong ka balang presbyterian nong men song ka bahang tai hapo kedai na ka benda ki ken thai ha ka khat santrik Januari ga di sisa jain khat ar beje mensni kan don ka general committee but ar siteng mensengi kandon ke jeseng pajba tang nam tai jeng kintai kandon hikeni ka jeseng pajba kitu ki di penbenah ki bede but ki dorba district subha ki delegates kamtam kin bu jingken mau ki kelas ru khot kilong man kasi Sunday ha kapor bolong school penpa bala shimi kini ki kelas pastor jungi Reverend GS Umwi ki para banget ki badan ke jingtmu ban long ru khot kin sngoba banwan sekini ki kelas sakwe ke jing pentep ko bangi sngotanat ban pentep ka long ba ki toilet ki bathamai jong ka balang ki ladap bat ngila ban penan kami ki ka jong kirang ba kadon sekani kaliang kadiang jonga ba ka jong ki kentai sekaliang kamon jonga ni sotanat ban pentep bakandon ke jinggen tiu kurim apreng Mr Banri lang lengkhoi balang presbyterian riangdo bat kemes nafi bet nong rum kun samla ka balang keni galong ke jingpen mena baar bakhado ni sotana don pentip bakandon ke jinggen tiu kurim apreng Mr one rap box imli balang presbyterian lumksha bat kemes iban lam ti dengdo kun samla ka balang keni galong jingpen mena baningkong ni sotana don pentip bakandon ke jinggen tiu kurim apreng Mr Ricky Lingdo balang presbyterian nong tumai but miss Rimeka bohun ling skor kun samla ka balang kani kalong kijing permena baningkong ni sotuna ban pentip bakandon ke jingken tiu kurim apreng Mr Jaffa H Rumboy balang presbyterian nong tumai but miss Ameda Umdor kun samla ka balang kani kalong kijing permena baningkong ni sotuna ban pentip bakandon ke jingken tiu kurim apreng Mr Jerry Landmark Rani kun samla ka balang but miss baikit lang kshernga balang presbyterian Port Muri kani kalong kijing permena baningkong ni sngotanat ban pentip bakandon ke jingken tiu kurim apreng Mr Bahabor Lingdo balang presbyterian Umpling but miss Parlenda Walang kun samla ka balang kani kalong kijing permena baningkong kijing ai bakarpang milayo priang kani ka tayo kilong kumne we para bangil ain ta ka fon baduk sanspa tengka we para bangil ain ta kanong sder mission shejar tengka ba general fon shi
general fund news pa tengka kumta kijing ai baro ini para bangai kelong syajar news pa tengka wei para bangai la ash ka fund badok 4,000 tengka wei ke yeng la an mission fund 4,000 tengka wei para bangai la an mission fund 4,000 tengka kumta kijing ai iba kerpang milayo pedang ni kata yo baro kilong prajar ars pa tengka ubleun kurkhui para bangai iba ai gini kijing ai ba kerpang baru iba duai na ka benta ka kamjung Hangani ka por nginyo ka special number na Mrs. Waera Shila. Barhadin kata kerpat di usha ban sung bahawan raik senduk jai ngok sin syahmat. Bak nga kerpat ru ya teman besan bi karkngor ban duai bu blen pen ketang ya kijing aigo. Kini lo kijing puna. Ka kerteng jong kecing ruai kelong ngan long jai jai. Jing Shlay
Amelong usim pdeng jing shlei ngalong jai jai melong uplay ngalong jai jai melong uplay. Nakabentah brombley, amen. Tiga dua. Au blai bukpa jongi bableng. Ngai ngo eme naga manta naga ski. Kaba malalum kat ne ki bangai ki jome. Bagin danak naga yeng ka bakoj baga bagan tang ka jome ko kunran. Ya ka ban mane ban shakri ka tang ka jome. Ban shashkoro ya ka ktin ka ba im ka balong ka bod naga manta ka jing im ka jing iway pi way. Kan rat be akan ke pon ngias ngau ya ke jing ruai shamat sem kapal ruai de ke ki khon samla pen kan thang ya ke sur ke jok ki atwai tang bangin sias ngau kan kta ai ke do not ke changi bangin phai shme kan rat be ke ne long ke por ke bangin cha spor se spor kar khui lau jong shakri u jom ye ban sam ya ke ktin ke jom ya ke ne ke por ko kunan pen kan tang ya lau jong shakri ba penong kam yo ko ma mi ju penong kam ma ki sngi ki por boro ne ka banta ka kateng ke jom ya ko kunan be trai ngi wan ro ban shakri ban mani me da ke ne ke jing ai ki berit ke jong i shaka kam ke jong kan rat ke balang ke jom ya ke dan shi bon ki kam ya ke ban troi ban pentulon ha ke ne ki snem try be ngadwai pengen tang ya ki bahkan longgen ki atiar ki ba krau ban penyar ki ma ke chome ban pen priang ni ke gospel jong ke jing penem sya ke ke perthai ki ba bon ki dangsa ha ke jing bam tem priang try be ya ke bango chungi idam ban ipan ke teng jong try jesu amen. Kublai Shibon, yai Dr. Ellingdo, ibalai alam ini bapuli negak tian ke jong blai ke jing duai. Kublai Shibon iki khon samla, iwai ra silai bela ai ke jing duai ringkat iki paralog, ke balong ke challenge ke jing khat yang i, bap deng ki eryong ban long jai jai. Blai unker khu ya pi banu yai pendon kam ya pi naga benta ke buram ke jong blai ke por ke lanang yan ngini peteng sia ke jing sikri ke jong yo blai dak bung yo sngo bat sha skor ke tien ke jong blai sa si sen pat naga benta gitu ki badang wan hadien ki badan hapok ke balang hang ne pok se bat ki wei pat ki bawan na ki wei pat ki balang ki bala banya don ringkat lang bat ni ki balong ke jing pentengen pensngan pedeng jo ke jing sikri ke jongi ublai don ringkat lang ye pi na do ki besan ki kon samla bat do ki beret ke jing sup ke jong blai kan don ringkat lang bat pi kat bat pi dang don bani sikri lang bat ni nga pen pau ye ke jing sngongo uyai Dr. Ellingdo i balai alam ha ke populi ne ke tien ke jong blai be ke jing duai kebalai alam ru sya ke benta ke bangang don ban ya sam ne ke tien ke jong blai ngala perkhan habang alioi ya ke program ya ga kerteng ke jonga bang de ban keren ngala duai ke ei ke bautrai udon ban keren bat
ngalayo ya ga jubam bau pha yang ban kren siapang ka jingwan arsen ka jong trai nga sngau thoro badon sibon ki badwai nak benta jonga ublain karku ya pi ka benta ka ba ngadon badia slok ringkat lembat pi ha kana kana phai sngi kalong nagatu ka benta ka ba lapuli ha sedang ka kitab jing pen pau ka lenong ka ba ar pu ar ka dukhan ka ba khat ar hakmi ngawan kloi bat kanong jonga kadon lem bat nga banai nong ha wei pa wei baro kat kumbalong ka jingle jongo sa sisen nge le chuble ka jingwai trai u shakri jongme u ya ba mi le ibet ban pen yeng ha ka por ban sam i ka tien ka jongme mi yo i ya u ko trai kumbulong batli bu suda bom don ai henry bu ju apkermen ya ka khubor ka jongme ngangai kene ka benta ya ka ba me malapha bangan kren ko trai ka long ba ma me hi mi don ga jingtmu ban kren daga bena jonga ban daga bena jongi baro lang ki badan na kene ka yeng ka kentang ka jong me bat ki toru ki bio i leng baga youtube leng baga live stream jong ka balang bakin long ka jeng kar khu habangi sha skori ka ktien ka jong me tu ngau ku trai ke jing duai pendan kam yalau jong syakriu jong me tangkum ka tendong ba ka jing pen sawa nama ka keteng jong trai bo nong pen imbe ju Yesus Kristus pan amen kani ka kitab jing pen pau ka baar pu ar kalong ka kentien ka balaya thu yang i ngene ka khat ka bakhat ar hakmi ngawan kloi balasyam hagane ka lanong ka bakhat do jong ka kitam hadu lai sen yiki niki kentien hakmi ngawan kloi ban ngas ngau tho bahabangi pendon kam bon sen lai sen ka bamut ka jingdap pura ka ba pen scam ka jing pen kot bat ka deiru ka rai kot bat ka ni ka kentien kam dei ka kentien ka ba wan na uno breu hanrei ka dei ka kentien ka ba mi no na ka shintor ka jong utrai jong i Jesus Christ uba keren namar bahadu menta baru dana beneng Apostol Yohanes hakata ka daulanang Patmos haka bala penringkang par ya ulia ngau ya ka nega sor sawa ka donbor ka balang ka sor sawa ka baktik ya ka jingmot ya ka jingperkhan ka bakta ru ya ka donot ka jong breu ka bapen khi ru wat yiki dukhat met ka jong breu bat ka bapen scam ya ka jingat jong ki Kristan bau Jesus Christ ulang unang seuspa kanega sur ka basawa ka basngulam kerke ru hadu kata-kata ka balang ru ka sur jong ka jingmaham ka dai ru ka sur jong ka jingkular kalong ru ka kenjanjing berngem ya no reano bat kalong ka jingkerseu kalong ru ka jetho lepa bat kalong ru ka kentien jo ka jingpentengen ya uno re uno uba apkmi ya kata ka jiwana sin ka jong trai hakmi ngawan kloi ong kene ka tien ka jong plain kalong ka jingkren jong uta uba donbor uta ubala tip lepa ya ki ai ke ba unsa pen le ke ba i unsa pen ja ulong ru uba donbor ubala ban pen kre lepa ya ki ai naga benta ban pen dep ya kene ka kular bad ulong ru uta uba unsa pen dep ya kata ka ba ulatmu
Kata sur kadai ka jong uta uba don bor uba lai kren ya kan e kektien. Kat bang adang perkan ngasyong ban perkan ayu kan e kektien ka don ya ka ban kren hanga nga i kumba une unong kren ula kren ula penpau ya kata ka jing pen kre ka bala kerke ya kata ka jing wan ka jong sa sisen pat ban ngas ngau Kemen habang akan mau ya ke senam ar hajaran reu habang mengiat bon ke por ngia dan naga yeng ke jong blai ringkan bat ki kon ke jong blai ke bau pen slek kerpang ha ke revival bat habang ya ngau ni ki kenten ke ki kran ki ong ba utrai ula yeng ha jingkang bat udang pen kre banwan ha ke daga jingwan ke ba arsen bat kabalang karwai ya ke daga jingwai kabaong kahima hang tei daka buram kalanang penkre kakwa hir baun wan unong penim kadai namar kata bangin pensyak skor ya kan kaktien kamdai kaktien kabasyukran rumah kamdai kaktien kabasyukran kabasyu penting kabasyu pensmek lana kabasyu penkemen kai handrai kalong kaktien kabadan bor bat kaktien kabasisha hakashiti sike hebru kalanang kabaar kadkhat kabadingkong kong nabakumta kadai yang i ban yakam pensyak skori kita ki ai ru ya ki balayo sneu ya kumno re kumno ngitoj no anaki kaktien kajong play namar kata ka hukum yang i bangin syak skor ya ka ai ka bakaktien kajong play kakren haba ong hakmi ngawan kloy kadai ka message kadai ka khubor kabawan nautrai jongi bat kalong ka message kabakenjam beneng kabalapha syakita kiba it ki jong syakita kiba ngat ki jong kane ka khubor ka pha syakitu ki bampat simla pediang yo kane ka khubor ka pharu syakitu ki bala kentat yo kadai ka khubor ya baro ubadon hakane ka perthei kalong ka jing ka khubor syakitu kiba habang ngiju pha khubor barabor ngiju pha syakitu kiba iet kiba than ke jangi hakano ka por hakano ka sngi bangangan wan bat habaki layo lepai ka jingtip banwan kira pen kre kira kemen bat bonsen ki bahayeng bahasam ki juang shua ba pinwan da pentip kenang kadon ka ai ka jing pen kre ka jing kemen habaki la tip shua kenang ban yo ban pen kre anda habaki wan utrai jongi ujisu wan lengok lengan hendrai udawan ringkan baka kubor kebuang ngawan kloy kalong ka kubor ka bapen sawa bat ka long ru ka kubor ka balase ka don ka jing pen her keput ya no re ya no bat unong perta onai hakata kasngi anda habuwan kamtam yakito kiba isi bat yakito kiba kentat ya ukomunong penem jongki kane ka telegram lane kane ka khubar kane ka message kalong syakab kaba upha kalong kerpang syakab balang ukan mau ya kane ka balang kaba ula seng ha kane ka perthei kabalang ka bakhuj bat kane kabalang ka ap kermen ya kada ka jingwan syau na jong ha ka jingwai snow snei kalanong ka bakhat ar ka khat ka ar pun reu khong uba it jonga ulong ujonga bat ngalong ka jong kabalang ka bapen kre ya kata kejiwan syau no kom kanong let kurem da uta unong let kurem ban ya lam no ya ka sya kata ka ri ya ka bawla pen kre ban syong hang ta junam la junam ringkat bat la ujong ukenrat namar kata ka ka balang ka ap khmi lenti hado menta bat kam do jingkermen namar ulakular baun sawan
Kane ka khubor ka bula pha ka long ka khubor ka ba ai jing kermen ya ka balang. Kane ka khubor ka long ka khubor ka ba ai ka jing tengen ya ka balang. Bat kane ka khubor ka long ka khubor ban weng ya ki jing khuslai men sem jong ka balang ka ba khoj ka ba dan hane hasla pertai namar kadang ya syong jengai kadang ya syong klat balau jong ukan rat. Ke para bengai baik ngaken mau ha ka por ka ba kham men chua namar bampat don kini ke digital kembadan mentah ngidang syua pendon kam badan sejengai ngi pha da telegram nang ne na selong bon sen ngi jule po empiaru ban pha ya ke telegram ban habang yo khubor ban don manur manu ban wan na sejengai ki bahayeng basam kum ngalong menne kat nu ngi sngu kemen habang yo ya ke ne ke khubor bat ka khubor bon sen ke bang ki ju pha ka ong wat khuslai ngala jan poi ha ka jinga lenti jongi ke ni kisngi anabi ya syong ha kali ke bangdang ya lenti ngaju sngu tenat ban yo sngu bagi ba ye ke bathan na yeng na sem kia phone mentah ke ni ke digital ke ni mobile phone ke bingi dan ngila ban ekran ha kanu ke jaka pila poi hang no Pila jan poi ni Baslam balai baslam kata Ngaju semua tenat banyak sengawi kita kisor nak kiba iet kiba tan ke jange bat habangi jubab habaki jubab ngila jan poi kawan ke jing sung tengen kawan ke jing sung kemen namar bangen saya syam utrai jongi uji su kres ubalakeu sebeneng sim ong yala ka jong ka balang ba nam wan syo hanrai ong bangan sawan pat bat ka balang ya ka bule eno akane ka perthai kandap tan ka jing so si te ladau ong bau nam wan syo hanrai ong hakmi ngawan kloi kini ki kentian ki penlong ya ka balang bakan ruai ya ka jing ruai ka ba arspa lai pun reu ka ong usem ka sion usun syar don bor ka perthai barok ya kan ka ngo un penlong lahima ka buram kamkor kesensyar ka jong ute junom kamdo ngidang yai ap yai khmi lenti ya ka jingwan arsen jong me ku kenrat kata ka de ka jurwai ka baka balang kerwai baka ap ya ka jingwan arsen ka jong utrai kiai kidak jong ka jingwan arsen ka jong utrai Ngiyoi ya kan igisngi ngiyo sngaw ka sor jong ka mensem jong ka jingduai bagi ngisngi ka ngisngi ki ba adu kata bagi jengpang ki ba haru kom ki wan bat kini ki penyaklat bonsen wat yeng sisam ka pendo ya kalat bang ya kendo lang ki para bangen kala pen sisya adu kata bat kam long ru ka besuk badiale persya ya kata Kane ki bang yoi ka jana ka wei ka por la se la da don ki ba ong ba kane kam da dei ki ba tikna ka taru ka bakla namangi balamat ya kane ka jingpang ya ka pandemic ni snow tho kat no ka jing ka jongka kam dei ki ba bakla ka don Hendrengi sengongo yo blai ba hapdeng jong kata ka jing ya kendo ke bangilamat hendrengi mat pat ya kata ka jing sengo syam mensem ngayo bakini ki hangi ki bangen ka jing pang ka jing sitom kamla ya ka ban pen sitom yang kamla ban kata ya ka jing kot ke jing khia hadu ka bapalat ya ka bor namar bangidon ya ka jing kan men Bat kata ka jing kermen kelong bangi don uta utrai jongi Yesus Kristus bangi ap kermen. Bar baka don ka bakum kata kelong ka kawan ra ka penlong yang bangi iklan ngila banele persya ya gini ki jing pang ya gini ki jing sitom kam pen sitom ruem namar kumba utrai jongi Yesus Kristus ya ka bi jong ka jing pang laweng no ka jing pang ka don hendrai kam la ban pen pang
kam la ban pen kuslai kam kata ru ya kam sem kata ka ai ling ba jog ini ki ai ba jia kalong ka jing pen kre pen ban kalong ka ba kordor na ka benta ki ba mat ya ka jing pang jing sitom nga halading apla ba ka jing pang ka jing sitom kalong ka ba kordor hadu kata na ka jingim ka jonga ladangan ya tholut ya ka ai ka ba ngamat ka jingim ka jonga don por ba ya tholut dengan sia tho ba dai leng ba jo ka jing pang ka jing sitom ka ba long ya nga bangan long kum ni ladang akot nga khia nga nam long kum ni ai ngộ yêu blei ba ki ni ki ai ki jia ha ka jing im jong i ki ba man le ka sngi ki ni ki ai ki nang ya jia ki jing pang ki jing sitom ki thma ba ki jia le thma ba ka khlam na ka ba la jia na ka we ka snam chi ka we ka snam bat kin dang ya jia ru ki ai ki ba kham krau namarkan pendep ya ka ai ka ba ka tien ka jong blei ka lo ngem la ban khmi lanti baki ai ki ba kham bha kin wan hadin kata kalong palat na ka bor jo ka jing so tho namar yo baki ai ki ba kham sneu kin wan bat kin jia khnang ban la ban pen poi syakata ka bakut shwabu trai jongi unwan ngiyo bah ka jingwan asen ka jong trai ken mi ru ki krislam ler ong ka kten ka jong blai ka gospel ka jong Matias kal nang bar pusau kerkat ka basau wat ka basan u jisu ulaya thol pa to sumar ba uno no ro nam syukor ya phe na ba bon ken ya wan ka kerteng jonga ken ong mangau kres bat kin syukor ya shibun kane kala dep orlam badan kita kini alam bakla, kibi alam bakla kamtam ya kita kiba telat ya kajingai. Kiba haba anda haba kila syak ya alam bakla, ki ong mentang ya la syam ya kalanti kiba day. Kim sengau bakila don balati ya kan lewlep bahang taru kila hab. Kane kiai kila nang jia menta ban ya alam bakla kamtam ya kita kiba telat. Ha kajingai kine kin pin kulmar jingmut chibone bat ngiyoi bala jia kani kisni katno kajing kulmar jingmut jong ki para bangai ki bait ki jongi namar kine ki jing yalam bakla lengba jong kane ka kentien ka bau trai jong yu Jesus Christ wong hakmi ngawan kloi haba u on wan kadan ka wei pat ka jingli ka ai ka ba un shem kham tam ya ka jinget ha kane ka perthai aga gospel ka jong lokas kal nang ka bakat pra ka dukat ka pra un shem ni ya kata ka jingai ha ka perthai namar bun ha ka ne ka por ka bangi menta kidan kita ki bangai ki baong badai tang da ka jingle bha badai tang da ka jingim hok kata kalabiang kidan kiba perkhat kumta kidan ru kiba perkhat bakamen kamdon jinges no ai bat kamen sem kamen kala ban le kat bakas ngobet lada bakamen sem kambek bat utrai kiba kum kita kendon haswa kata ka jiwan ka jau utrai Henry kalong ba ubreu long ba hak naladehi ban ulong unong ya le persya uba le pom persya yau blai haka siti sigi nong rom kal nong ba lai ka kat ka sipau ka kran syai ya kata bam dan ba hak mdan weiru
Kata kada kektian kabala keran syai ba omdon uba hak hagane kepertai namar kata tang da ki jing le ba bah ba da ki jing im ba hong ngin namla ban poi syabneng bat dai kada ka jing wan ka bar sin ka jau trai ken nam lek ringkat badu syabneng hanrai ka jing ngai Kebalong ke gospel ke jong Yohanes ke nang kebalai ke dekat kebakat pra utau banget hau onam penrem henry utau banget ubam ngai ulah rem lepa dai tang utau banget hau Jesus Christ baru balik ru ya ka hukum ka jauh kita ken lek habaun wan ban syau un syam syu ki bakum no anda habuan on syamru ya kibadon ya kajing artatin wat ya kata kajing wan jong utrai hakini kisngi kibakado ang kasiti kibar Petrus kelenang balai dekat balai berbasau hakisngi kibakado kinwan kinong keren ben da kajing keren ben kidayat kibakum kajing ku abrai lagi jong he bat kida ong hangno kata kajing kular ya kajing wan jong u namar nado kabakita ki kepatemen ki layo tia no ki ai baro ki ai sa kumbagi julang nado mendang long ka pertai kita kidon kiba artatin wat ya ka jiwan ka jongtrai hanrai ke ai ka haba kiba bon kiba ngaj wat kiba la ngajru ki hapno na ka jingaj namar haba kila abslam ya ka ka jingwan ka jong utrai ki khmi lanti ka bakum ka jing tu ka jong ki baun wan ka bakum ka jing khen ka jong ki hanrai em ong ka tien ka jong blai shi hajas nem hakmadu blai ka long tang shi sni ka jing khen ka jong breu ka nam ya dai setia ber ka jing khen ka jong blai namar ka ta breu haba usnguksan halade u khen ba ka jing khen jong ka lang ka janai haba kam jia ka jingwan ka jong trai u hap na u tlat na u do bor na nai kata ka jing ap ya ka jingwan arsien ka jong trai ban ki ba kum kita ki len no ya ka jingwan arsien ka jong trai haba u trai on wan un syam syu ya ki ba kum no barang ka jingwan arsien ka jong trai kita kibam ngaj hau Jesus Christ kinong pom kin lengo ya ka jingwan jong ang kakten ka jong blai iwei tasalani san lai anda kom ta ka jingjat bakandit kan ngat haki kom ka jing su khon bar ke nam yo la chu da lei kata ka dei ka jing kordit nagbenta kibam ngaj kibalang kinong pop kibam pat simlayo ya kaban sait no ya ki jankop jongki hakata ka wa kasnam kabalang kasnam ka jong khon lang brat u jong blai kibakum no pat andang shem hakata ka jingwan ka jong utrai kabak men galong bahaba unwan un shem ba ki trei ya ka kam ka jong blai un shem badan ki batrei ya ka kam ka jong blai ka gospel ka jong lokas kal nong ba khat ar ka khat ba sau kuai gong suk utau shakri ya ba u kan rat jong ha ba un wan un shem ba u le kom ta ka ai ka ba u le u i yau paramarjan kom ba ya la de ule bha naga banta ba ulamat ya ka jing bha na ulai namar kata uid ya ka ban le bha ya ki weiru un syam ba utau syakri ba bha udang id ban wan syaka jing syakri lang uba id ban duai uba id ban snap ya ka tien ka jau blai la da utrai un wan un syam yang i bengi dan naga naga yeng ka jau blai bangi pendem ngi ruai ngi ro ya ngi duai bangi ngap ya ka tien jau kat no kan long ka jing kemen yang i ki para bangai bai da ka buram ki jia seng lang ki jong i ki jia seng duai met sajan ki jia seng sngi balang
ngim don brio nganga ju perkhat la dau trai unwan nak bakum kene kapor syano ngidon wat ban kiu sika yeng jong blai ngitlat ngam ong ya ki papang bisitom ngam ong ya gitu kibam la ban wan namar ki wei pat ki dau henrei om baro te ngidon ya kadau bangim la ban wan kadau ka bakong san ni kalong bangi ngila kelet no baka donru ki jiaseng balang haki yeng po haki sing po ya haka yeng ka jong blai ka basong si kalong ki para bangaj bayet da ka buram map yang habang yaj lenti ya kendo ki para bangaj ngiwan jiaseng shano pinlai kim tep te baka don ka jiaseng hapo balang hangno kata ka jingir hem men sem ka jongi shimet lada ngingim ya ka jing twai ala da utrai un syam bangim judwai te ngim ban sengap ikak tien ka jong blekain ka banja ya ka jingim ka jongi anda utrai wan ais ba utrai ba wan un syam bangi dap smam ka ka yeng ka jong blai dai hang ta un syam bangi dang syakri yau blai anda haba utrai wan un syam ru ya gitu ki ba syap tieng ban le ya ka basneo ka basausi kalong wadia yanga shimet ba msiam lala la sai yanga naga nega perthai henrei empat la ban sai ki jinglong perthai naga jing im jonga u kristan ubamuan naga jinglong perthai henrei kata ka jinglong perthai ki badan hau kristan kadang ne ba kadang sa hau lada utrai wan un syem niem ba utau kristan dan chu ya ka jinglong perthai hau ki para bengai bayet namar kata ai ba ba utrai wan un syem yang i bangila kentaj lut yaki ai ke besneu jong kana ka perthai ka jonga ngando langa ken ke bakor ka jingduai kalong nang sat yang jisu nganle kum kayor bat hangta un ong yakini gantien haga gospel ka jong Matius arpusan arpulai ke bong ba me usyakri baba borbangai melami not ai be kindian ngan bu ya me lor ke babon to khele drong saka jingkemen ukan rat jong me anda baun syam yangi bangi dang syakri yau bangi dang le ya ka man ka jau un ong yangi khilet syaka jingkemen ukan rat jome balai baun wan namar bau kwa ban pendan buram ken ya kita kiba pendan buram yo un yo i ya kite bagi her hagi jankop bale nagi lom jingtep kimi pat kibala seuspa yang i kibadang im hakada kapor en penkala yang i si klip mat hakadur ka buram ka jauh ban ngin ya her lang bade syam badu hang tai hakila haba unwan kata kadai ka sngi haba ka ba utrai wan syauno ya la ka jong ka balang ki pra bangai beyen wadai bengin do na ya kata kabak kementam kibangilap kemilanti baro sikata kasiti ke jong Paul sigi Efesus sigi Filipi kala nong ka balai ke dekat ke bar pawat we kong bangi ngim long trai silong te hang ni perthai namar kata ka don ka jaka nagabenta jongi iwei piwei namar kata ka jinglong trai snong jongi ka long hapneng nang tarung ya ap kemilanti yo nong penim Jisu Kristus bau trai uban tau thamai ka met ke jinglong rangli jongi ya ka ban penlong ya ka sidur bar ka met ka buram jong kat bakum kata ka jing pentrai da ka bola laru ban pendem ya ki ai baro ha ladi
hakmi ngawan kloi bat kanong jonga kadon ka ti jonga ka balang ka perta tu wan kloi try Jisu shimet ngin dwai seban perta banong tu wan try Jisu bat katai ka dei ka jing ap kermen ka jong wei pu wei krisan uba ap kermen ya kada ka jingwan arsen ka jong try tu syarai tu duai namar kata ka bidang ap ya ka jingwan arsen ka jong try hak mi ngawan kloi bat kanong jonga ka don lem bat nga barai nong ha wei pu wei baro ka ba kum balong ka jingle jong ublai un kar khu ni rap yangi bingin mi nang ne in pen kre bania shem no abadu try hakanu kanu kapor hakaba u unwan ublai naga benta ka buram jo amen ni da penwai no ya ga jing sekri ga jongi daga bingir wai lang ya ga jirwai ga ba shispa anyo hakila o sun beneng ba pernai uji suwun sapau hapor siteng senya kan syai ki reu khut un wan chao ngin trei tat ji suwan ngin trei tat ji suwan ngin trei tat ji suwan un yalam shalayeng baro ki dikhat ki jirwai pa shispa anyau pada dian jo ki jirwai ngan katpat yai pastor elingskor bin skobaban bu ki jirwai bat ban pelat yang iru da ka jing kerku pun wai ka jing wai ka ba shispa anyau Akil osun meneng ba pernai uji sun sapa kan syakiriu kut un wan syau in trei da Jisu wan in trei da Jisu wan in trei da Jisu wan un ya lam shalaying on da Jisu wan ban rong hajing mi paning kong riu khoi blayam ban badang im kin her shalau in trei da Jisu wan in trei da Jisu wan in trei da Jisu wan un ya lam shalaying kapar si nong leku rem ai bangin lan im has ngam jing perja ba uwan tu yeng ya ubantan in trei da Jisu wan in trei da Jisu wan in trei da Jisu wan un ya lam shalaying kuril ngeng haber te duai do trei ya lam ya
ya pi un lam yen tre ta ji su wan yen tre ta ji su wan yen tre ta ji su wan bun ya lam sha lam ko pa jungi bahap neng kumne pat bawai no jang kan ke slok ba thiang hak yeng ga jang me chidan tong ban ango e me ya ka jalam ka jang me ka jan rangkat ka jang me hak ni ka por ko kum kan ni ban ngi suk men ba menang ai ni ka lat ngi la ban rung ski yeng ga jang me mangin shakrin mane lalu ti me kum ni ko try but kham tam mangin yo snow ina ko khobor na khtin ka jang me to kur khu ni ko khobor ka badai por e namanta jongi ko try bi habangi pet sharum shaneng shini ba chatai ngem arta tien shu baka chingwan aseng jong me kalajan irap ngi balaman ko khobor hi kanda longsha yet khimi ka jongi in ya yet ile de shimet wa kum no je de ka jongi pat me at kham tam ro bangin phai shame in kala bomut ko trab e kham tam ro in nget ha me bangin shakri ru hi me kat pa menang ai ngi na kalat ka kum kan ni ko trab e na ka vai ka por shaka vai pat to kur khu in ka khu bor kan yo jaka hak do no ki men sim ka jongi kurkhuru kijing ruwai ka jongi kijing dubai ka jongi bagina long bapdang hun akhmat kajing isne ka jong me bagi man buti ushakri ka jong meru itu masan kotra ibla ai ne khubor bari bale lam no jeseng hakan ka klep mat nai kurkhu ila jong shakri nai panon kami u kotra bi na wa singi ka bai pat kham tam ru na la man long tendong jong jing sawa ka jong me an pen sawa ka khubor ka jong me hakipor baro but kur khuingi iwe ki bedon ne ka por ko manta but to polite gi par long kur khu blai ka jong me mangi pan kerteng ka jong prim jigi u Jesus Christ but to ar ka jong badap yang ka jong Jesus Christ ka jong iba ka jong blai ko pa ka jong sem khu jong blai kini na bot ngi iwe namang barang ka jong me but ki bangai ka khu ruhi kaleng slak perthai naru mentashat bam jukur ruhi amen.